Kani kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka Kali Datsun Ready Go Batamai. Kabas kem bat bidor. Ka jila Meghalaya hakalai terik urisau arhajar arpau kala sakhi ka jing kieu jong kinong shong shnong ka jila ki ulai bet ka jing pang covid khat kendai kat kum ka jing khen bela ai do Director of Health Services u Dr. Amanwar la sham batang ha East Castles District ki bre ki ulai bet ka ni jing pang kilong hado lai spa lai pkhendai ngot pakan thop ya wei nong tre jok nat ka koi ka kya ar ngot na kit nat sipai bat ki wei la sham bahari boy district kidan pat hado lai phongot ki high khat khendai ngot ha West Garo Hills khat wei ngot ha East Yanta Hills shipau ngot ha South West Khasi Hills hendreu ngot ha West Garo Hills hendreu ngot ha West Yanta Hills bakan top ya saw ngot inong tre jok nat ka koi ka kya bat ar ngot ha East Garo Hills district kat kum gani gajing ajing khen jong Dr. War la sham bagidan khandai pulai ngot kibriye kibla yo byang ya ka jing ka jing kya menta kasngi kata nyo hendreu ngot ha East Yanta Hills san ngot ha Riphoi district saw ngot ha West Garo Hills lai ngot ha North Garo Hills Arngot ha Southwest Khasi Hills but Marway ha West Yanta Hills, Southwest Garo Hills but ha East Khasi Hills. Nakani ka jing ajing khenjong DHS la shampan bagidan Arngot ki bla khlat no but ki bla ibet ya ka jing pang COVID khat khandai.